Ka jingmi u Dr. Celestine Lingdo MLA ka umsning bajukhat e ru kum u Dr. Bom banlet penyaso bat ka parti National People's Party kadi karai shimet jong u bat kum kinong yalam bat long kershan hapo ka umsning Block Congress Committee kim don jingtip AA ka bala pelong ru ya kinong kershan bat nong yalam ka parti ha umsning ban ngosi bat diaw. Halor kini ke jingmi no u Dr. Bom na ke parti Kongres banlet penyeso pat bat ke NPP na kaliang kinong kershan jong ke parti Kongres hapo kalama ke jong ke umsning Block Congress Committee minta kesengi kila khotda ke jingyalang Central Executive Committee ha umsning balawan ru ban shimbenta di kinong kit kam jong ke parti Kongres naki area beper ha umsning constituency ban pinsha shikipat ba bakatay ke jinglet jong u Dr. Bom ban penyeso bat ke NPP kadai garai shimet bat kadai garai ba marway jong u bakum kinong tay ke parti kim don jingtip AA. Haba krench kilat pathai kubor na kaliang uba Rocky Marwen Presiden ke umsning Block Congress Committee ha ke jingdon lang kinong kitkam na ke UBCC bat district uloong bahadien bau MLA ke umsning u Dr. Celestine Lingdo bat kipat ba kila penjob na ke parti Kongres ulalat ban penyeso no yala desha ke parti NPP kum kinong kershan barat ba jong ke parti kila lum kerke da ke jingyalang menta ke sengi ban pensyai pat ba bakate ke jinglet jong u Dr. Bom ban penyeso bat ke NPP. Empau iki songo yo blay nombo nam tham ngidon ha ke ka jaka ha ka menta ka sengi na kaliang jong ka umsning Block Congress Committee ngilabu ya ka Central Executive Committee. Ka Central Executive Committee ha ka ba ki nong kitkam jong parti Kongres jong umsning constituency naman laki area ngilai poi renti kat ibala ban poi bat kani ke jingelang kumba PE bahadin manakaliang jong MLA jong umsning constituency Dr. Celestine Lingdo ubang ila penjob na parti Kongres harba ilai let ban penyesno no yaladi sya ka National People's Party kani ke jingelang ka bakirki jong umsning Block Congress ngilayo ban pelong matasngi hakaba baro nikwa ban pensyai syabaro kinong kershan ba jong parti Congress kinong tre jong parti Congress haman la kisnong githaw haman la ki unit nikwa ban yathu yepi ban pensyai sapi ba ka jinglet jong MLA ka jinglet jong MLA jongi kade ka rai jong ushimet ba ka parti Congress ka jongi ka umsning Block Congress kamdon benta AARM hakani ka rai ka jongu kata kade ka bang akwa ban pensyai ka umsning Block Congress baro kinong kitkam kibadan hangni hakmat jong umsning Block Congress jong district kinong kitkam jong youth congress jong mahila congress kinong kitkam jong area baro ninang yaine kum ka parti Congress bat kum ka umsning Block Congress Committee hangni hapo umsning bat ni tentu ya ki nong kershan ba ik jongi wat lada MLA ila letno sya kaseng NPP kumangong kadi ka jingrai jong igi shimet ba haka shipau tarik jong ubneu benai August haka Central Executive Committee ila yatu haka tega meeting bayong bangan let kershan ya ka sorkar nakamenta bangan wanra ya ka roy ka par haka de ka constituency bansyong haka liang ka opposition kamde ka basuk ban pendap pendiang ya ka umsia ka constituency borokoi bat ya gipat ba ki bajuan ban dankam ha ka office ka jongi kata ka de ka jingpen sngo ka jongi te de man kata daw na kencu yi kinong kershan gi bait wala da MLA laleg na kerpat yiki ba phimdei ban yerit mensin mo na ko mo president jong party kinong kitkam na du secretary ki vice president paro kinong kitkam jong unit kiyai scam bat nga kencu yi kinong kershan gi bait ba wat red mensin ka umsning Block Congress kadang scam kadang teli bat kanang ai ya jing syakri ke bajanai kani ke ka meeting ke mangikot ban pensno ya pi kinong kershan ke bait banganget bahakani ke jinglong jingman ke jing kendrum kendram mo baro pia diaw baro pia snosi mo ba kalong lendet lani kalong jendan rekat mo ba ke jinglet ke jong i kala pen syayong kala pendum kebut ke stat ya barok kinong kershan kinong kitkam bailet marwe thanda ya thu
ya ki nong tershan ge be lem na yutu ya ki ban pensyai ba nan le sindon mandrung syak NPP jadi marta kada wat ritmen sim umbangalakren ba ka jinglet ka jomi ka jingtmu ban wan raai ka development akan ka constituency na ka menta ka jingmento upaj ba ya kata ka jingla ka jomi ban wan raai ka development ngin sapet ka syong hai Henry ka party congress ka don ha umsning ban syakri ban ai ka jing syakri ya upaj ba akan ka dong ba ka tan bishpo